Ka Khubor ke babha ya ki ba Ieit ya ki Shipai Jong kari ba ya ki Paidbah ke Shillong. Ki tnad Shipai ke Indian Armed Forces kin pynlong ya ke jingpyni Paidbah ya ki tiar jingïaleh bat kiwei pat ki tiar Shipai Madan Polo bus parking naduh shipho baje mynstep haduh nyo baje janmiet hakalai phuai tarik Naitung bat hakalai tarik Nailar hajar riung. La khot sngewbha ya baroh banwan peit ya kani ke jingpyni ke ba itynnad khlem kano ka rung. Wat pynlehnoh ai ya kani ka kabu banyoi dalaki jongki khmat ya Khubor bat ke jingklan jongki Shipai kari bat banyo mensim naka. Jai Hind, tungin ya ai buram ya ki Shipai Jong kari.